Hatu haduk mentah pidang syongwai. Hatu pidang nyak ai kakali jong kiwei. Pidang long tang umisteri ubadai tang ukuli. Nani pidang bela, pidang terai dan ketak haduk mentah. Nani pidang don kikam kum ha ka pi up dukan nani bapile ikeno no ka kam. Na kwa ban ong ipi ka ni ka sngi ka bamenta. Ka jingem ka jong pi kanum sa kum jo. Lada pidang syongwai ha ka ying jong ki breu. Wanum ong lani wanum don ha ka ta ka mensim nong le us ka ying jong ki wei ngan le pathar ngan le kat bangamon nganum sumar ya ka nganum penkhot ya ka nganum pet ya ka kumba ka dei ka jonga namal ngasiu ya ka bai wayeng man lau benai ngam dan kam man da pet ya ka ni banda pet benia ni banganda sumari kata ka yeng da fidon kum kata ka jingmot pinum yo ya ka yeng la ka jong lano ru ha ka jing em ka jong pi ta dei tang ka kwa ban ai men sim mi pi ka ni ka sngi ka momenta da pi shong wai ha ka yeng jongno Sumar ya kata ka yeng kumba ka dei ka yeng ka jong pi hi. Sumar ya kata ka yeng pet bahai kata ka yeng pen khot bahai kata ka yeng le bahai kata ka yeng. Bad haba pi sumar ya kata ka yeng kumba ka dei ka jong pi hi. Ngai utrai un penon buram ya kata ka jingle ka jong pi. Ta dei tak tin ka jong Blei ka ong haki ek baro ha ka bam ka di na ha ka ek to le pi na ka banta ka buram ka jong trai. Tadeng ta pi dan nang ka yeng la ta pi le kumba pi sngo ba ka de ka yeng ka jong pi sngo bo Blei wa ai pi ka ka yeng shong wai pi sngo bo Blei wa ai pi ya ka jingla ban siru man lau benai ban ngai tang ka to ka ni utrai un bless fi utrai un kar khu ya fi da ka yeng la ka jong hi pi la ban nai ngan yo ta ka pisah nga trei ka jing trei ka beret kam dei e ka jing trei ka jong pi ka bala ban penyo e pi ne ka yeng ka tin jong Blei ka ong ha ka e pi le trei kum ba pi trei hal trai ha ki breu ta dei ta la pi trei kum ba ka dei hal trai ka ne ka yeng pi sngo ba de trai ai pi sngo ba de Blei ba le ya ka ta la pi pendon buram yau Blei u Blei un ai la ka jong e fi ngai thu lu pa ya fi ka ne ka sngi ka ba menta la fidang shongwai la fi sumari ne ka yeng kumba ka dei ka jong pi hi utrai tangkat to ka ni por un ai no da ka yeng la jong pi unom kwa pi pin shong sa ha ne ka ju ka yeng utrai um kwa pi pin long sa kum ju ba pin bala sa kum ju ba pin chu rit sa kum ju namar kan mau unu ba trei wat ha ka sarkar ka don ka promotion tadeng ta uno ba shakri u Blei u ba ko ngo ya ka tin ka jong Blei ka babel ka ong ka don ka promotion ka tin ka jong Blei ka ong ka jing kyntiew kam wan na mi ngi na sat ngi na shatei na shati u dei u Blei u ba kyntiew ka tadeng ta dei ma u ba kyntiew ba dei ma u ba penhiar ya kita ki ba klem akor u penhiar ya kita ki bam sngongo u penhiar ya ki breu ki bam dan ya kata ka ethics lene ya kata ka jing snow la ne kata ka kom perkhat ke jong ki ka be dei kat kum ka tin ka jong Blei ngai utrai ka khu ye fi ngai utrai le ki kamba ha ka jing em ka jong fi ngai de tho lo pa ka ne ka ski ha ka kerteng u Jesu ba hoi pila kwa dik nga snow da nang jong fi kwa dik ban yo no la ka jong ka yeng pi kwa ban thiet no la ka jong ka jaka ban snai ka yeng ngai utrai un saple ya ta ka lentina ka ban ta jong fi sumar shwai ka ne ka yeng ka ba pi shong wai snow ya ka kum ba ka de ka yeng ka jong fi wan ai ki try kin complain ya fi wan ai ki try kin thut ya fi wan ai ki try kin berbau ya fi ai ki try kin snow hun ya fi te la da dan apneng jong pi ru ki badang nya ka kali jong ki wei nya ka kum ba ka dei ka kali ka jong pi hi sumar ka kum ba ka dei ka jong pi hi ta deng ta ngai utrai un ra un kyntiew fi finom long driver sa finom long uba shakri sa haki breu lada pi nya torti ne ka kali pi sngo ba ka dei ka jong malik pi pensneu ya ka pi le torti ya ka lano ro u Blei onam karkhu ya fi lano u Blei unam kyntiew ya fi fin sa kum chu ka ba kham sungu ma ka long wat ki khun jong pi ru kin kala driver lo sai
Tadeng ta kwa banong efi la da pi sumar ke ne ka kali jong new malik sngongu ba phio ai ne ka kam sngongu ba phio ai new malik sngongu ya ka ai ka blei u ai pi ba la da u blei u la ban chania ai pi ha ka ne ka barit un ai fi ha ka ba kraw ang ka tin ke jong blei la u la ban chania ai fi ha ka ne ka barit un ai fi da ka ba kraw ba deng ta la fi nya ne ka kali wat le torti wat ju thok iu malik wat ju syukor iu malik namar ka ne ka ji syukor ka jong pi kanom ai jing bantoi ero em ya pi to nau niu malik pi to nau blei ba deng ta u blei ru ong hatu filutin em yang a bun ki briu ki ong kumno ngi lutin na me ko trai fitip na filutin na ki briu filutin no trai ba deng ta u trai u malik ho ai yo i henre u trai u yo i ya kata ka ba pi le ta deng ta la da fi trei hop la da fi pen sum hai u trai ning kong u trai ha ga we ga sngi un pelong malik ya fi ngali bon ki breu ki treshitam ki trei hok e ka kam ngai bo blei kyntiew ngai bo blei upenon nam upenon buram ya kita ki breu nomor bagi trei nedok ka dok not bagi le bha i ki malik ke joki ki sngowo i ki malik ke joki bagi ai kam ki bat kim thok kim syukor kim le ya kano ka ba u malik unduk nong tanga ngai piru pilom kum ta utrai un ker khu fi utrai un kyntiew fi utrai un le i kam ba haga jing im ke jong pi sakawai ke ni ka sngi ka kwa ban kran ru na ka bantai jong pi ki ba dang ye trei mystery trei hok e ka kam wanam pulut kai e ka por ha ka ba pi trei wanam syukor yo new contract la ni yo new try ba ai kam ye pi bon sin ngai si pang nuot ngai si pang man siem ban yo i ba ya wan ru ya wan trei dala sngi masen poi ya pur khana sa ye ke nang tai thang sdu biri ya di biri shwang to kapor kala telun kapor kala ya sa kapor mental ka step do kata kamut steng kata ne da ka khndiat do ka dei steng kata re ba bon ni bun sien tang sia thu khana di biri ri that sngi shwa men step kala ba mi kapor kum ba shi kanta sa ka wai pat hadin nang ta da de bamja shomkai sa shi kanta ngamtip hadu kat no pi sngowa dan kaman res renga snow ngar na trehi nga belahi mensuan renga smutu ikan ni kawai baladangi shong thai atang 10 minit kala abiang ingi andala da bam kam dan kam ingi ban ya thia asngi namar ngi klemwan ban thia ngi wan man trei tadeng ta wat nom pulut kai ka por ka jong new malik jong fi wan nom pulut kai ka ni ka por jong ni kenrat uba ai kam ye pi namar ba oi umalik yo i pi henry utrai uba ai pi ke ne ka kam yo i pi badeng tal da pi kwa ban le aram la da kwa ban le jaitu pinyo ai ya kata kan nong jong ka jing jaitu ka tin ka jong blei ka ongkum ni la da gi puli na ka proverb arpwei ka dekot ka ba arhusan ka ongkum ni ka jing kwa jong uba jai pede ka penyap ya u na ba ki kti jong u kim tre ban tre lada ngi dei ki ba jai to ngi nam yo nong ero em ong ka tin ke jong blei lada ngi dei ki ba jai pede ka jing kwa jong ba jai pede ka peniap yo ka ba mut hi unom yo diang ero em u ba jai pede u ba jai to un sa tang unong bela tang mystery un sa tang ukuli ba unom keu lano ru ngakwa ban ong e pi ka ne ka ski ha ba pi tre ko ma pi tre ya ka kam ke jong blei namar umdei ubriu ba ai tu lop ye pi umdei ubriu ba ai kam ye pi umdei ubriu ban kar khu ye pi hoi kita kila ban le ki malik jong fi kila ban ai re kam tam e ublei un ai nong ye pi tade hingta la pi trei no do ka donot trei no do ka mensim bade hingta ktin jong blei ka ong ro da fi puli ka shitish ki nong rom ka nong ba khat ar ka khot ba khat wei ka ktin jong blei ka ong gom ne ha ka jingle mi not tuat long fi ki ba alhia Henry kiba shitram haka mensim bat kiba shakri ru yaw trai katin ke jong blei ka ong haka jingle menot wat long kiba alhia leni kiba jaito kiba jaipde kiba mdan ya kata ka zil ne kata ka enthuse ne kata ka jing shitram bantrei haka jingle menot wat long fi kiba alhia Henry kiba shitram haka mensim trei da ka jing shitram ban ngangai stang ka to kat ni am u blame kyntiew fi bafin sekalong umalik jong ka kam pila ban long kontraktor ba paunam fin salong baki breukin la ban shania fi
habau bleu shania efi ki breu kin shania efi la pi train do kamen sim la pi train do ka donot pin I ba udeu blei u ba kyntiew efi ba deu blei u ba ra efi ka babel ka ong ba ka spa bat ye ka jingyo ye ka spa deu blei ba ai efi kam de ka jing nang ka jong fi kam de ka jing start ka jong fi kam de ka jing la ka jong fi ka ba pio ye ka spa re deu blei ba ai pi ye ka spa deu blei u ba kar khu efi ta deng ta la pi shakri utrai Bodan kong utrai ke jing im ke jong pi pen songo bahai utrai ke eke barok ke ba pi pi le utrai ai ke jing kwa ka download ke jong pi tadeng ta kwa ben kentu ya pi ki mystery ki ba tre ki kambala ne ki kam ki ba pher pi ap ha ka dukan na fi le ayu train na do ka download fi tre ka kam sarkaru train na do ka download train na do ka mensim fi tre ka no ke jing tre kum ba pi tre hau trai fi ni am ya ka jing kharoi fi ni I o blei le ki kamba Fini I bo blei am kyntiew e fi ka ktin ka jong blei ka ngan kyntiew sha jorong I me na mar mala I thu e ka karteng ka jonga baga sngo shisha bo blei kyntiew ya pi para bo kyntiew ya pi bo kyntiew ngi ka riru kan long ka bala kyntiew ka riru kan long ka ri ka badap ka babiang na mar ba ngi shakri utra ngi I ka boram ka jong tra ha baro ki benta tadeng ta ngai bo tra ka khu fi bo tra on ai bor ya pi ba phila ban trismat Bapila ban train na do ka download da ka jing sngo shit ham ka man sim ba finum long o ba al hia finum long o ba jai pde ne bu jai to wanum pelut kai ka por ka jong pi siu spa e ka por ba pi pi tre ka ktien ka jong blai ka ong to siu spa e ka por na mar kini ki sni ki long ki basnio balai ki long ki basnio na mar la da pi pim siu spa e ka por ka jing snio kan wan na ka jing im ka jong pi ta de hang ta la da pi dang shong ka yeng wai Treat ya kata ka yeng wai kummer ka yeng ka jong fi pinang nya ke kali jong ki breu penlong ya ka kali kum ba ka de ke jong fi sumar bahaya ka le bahaya kata u blei un penlong ki fi ka utrai jong ka kali ha go ke sngi ba kanong ka kam fi trai na do ka download pidan na ka yeng breu fi trai kum ki shakri ka de ke yeng pen su bahaya kita ki trai ke jong fi da ka ba pi shakri da ka ba pi sngongo ba de blei ba ai da ka kam ba ngai stang kat no pinam dan kam shu ban trai shakri ha yeng ki breu ha go ga sngi pin sa yo yang la ka jong ka yeng ka sambat pin sa bu ki shakri ru ha po jong fi tadeng tau trai ra an kyntiew fi wa ju ku slai ya ka jing im ka ju fi trai hok trai bek trai do ka download trai da ka jing share ham play na kar khui fi un le ki kamba nan police ko ka de khat an ka por kasam ka bhi spa ru pra ka khat ka ba ar ka ongom ni na ba men yo bam ye ka jing 3 minute ki ti jang me men long suk bat kan long bha ya me habi fi 3 minute habi fi 3 da ka ba hok habi fi 3 da ka jing shir ham ka babel ka ong ka ni pin yo bam ye ka jing 3 minute ka ti ka jang phi pin long ba so pin long ba la kar khu Bahkan long bahaya pikan, hallelujah. Ini dua yang kita sengi ke pemerintah. Ini dua yang boleh ingkar kui. Fiun ai fi, ya kata kan mensim juga jing iat ya kam. Ben yo ya kata kan mensim juga jing sungo boleh ai fi. Ya ke jing kerku ke jing im ke jong fi. Ya ke yeng fi dan ke kali pinya. Ya ke jing tray ke pi tray. Ada ke kam private na ke kam sarkar no sungo. Boleh unra un kan tiu boleh ingkar kui ya ta ke jing 3 minit ke keti ke jong fi pin long bahaya pin long sok. Ini dua. Try ni ke por na ingo ya me ba ma ai ni ke tien go try dan ni khon ki jong me and dwai ni de kar khui ki way baro go try ba ai go kanat ba kin don ni ke jing sngo thu ablai bam dei ke jing start dei ke jing nang dei ke jing la ke jong ki ke ba ki yo ya ke jing kan tiu hun ke dei ka favor ke jong me ablai ba ka favor ke one go try ka ta ke jing shem sngo ba ke jong me ka one ha ki ni ki khon ki jong me try na mar ba ki ko ngo ya ke tien ke jong me ki penrit ke la dia ba ki pendam lagi score ke jing ong ke tien ke jong me try ba ngai ku kanat ha ba ki sngo ni ke khubor ha ki le sngo ni ke tien ke jong me kin le thik kum ba ki sngo thik kum ba ki la sngo ke tien ke jong me go try hallelujah Banga dwai ko kanat men kar khui ki way ko try kin long om tang kin nong yo sngo ye ka ktien re kin nong le ye ka ktien ong ka ktien ke jame try kin long kin nong le ye ka ktien banga ngai ko try me penon borom ya la ka jong ka kerteng me penon borom ni ki khon ki jame namar me it plat ki ko try ha ba ki ko mo ye me nga dwai nga kar khu nga da ngai ko try ba do ta ka sngi ka wan ke jing Thmai ha ka jing bot ka wan ke jing Thmai ha ka man sim Pada ikon jeme kin tray smart kin tray bha kin snow go try ki baro kum la ka jong hi ablai bakin da sumar kin da le bha bakin da tray hok ablai kan no sim thok man sim syukur ka man sim lamler ka man sim lali baro kan kin ria ha ka teng jisu tranya ngai ka kerku ni ki kon ki jame kin long bha kin long sok ablai
Kin yo ba mi ke jing 3 minit ke keti ke jong ki ha keteng uji sungat wai. Amen wa amen. Utran ker khu fi un ai bor fi un ra fi un kyntiew fi. Mlei la ka kam ke e ka no 3 minit na do ka da no wa ju tia sngi tan wa ju syukur tan ye ki wei. Blei ker khu fi. God bless you. Amen.